Hallelujah. Yero yo try. Para bangai baik. Ken men ki para ki baik ke jonga hau Jesus Christ. Para lok baro nga ai ku belai ye pi. Haga kerteng ke batiang bat ke baim ke badan bor jong try jengi bo long u Jesus Christ. Kene ke por ba menta bangan shim bangan duai namanta jong pi ki kong ki ba mat ke jing siu se. Kadau bangah kena ke por ban perlong daga jingduwai ban duai mentajung piki kong ba mat ke jing sngewsih. Namar kini por baladap. Ki babun ki kong ki phone yanga. Bat ki thu tang kena ke wai ki mat ke jing sngewsih. Ki mat ke jing sngewsih. Dengan kersyane pi daga jingduwai. Dala de ngamla ban tip pi don hangno pi kong ki ba mat ke jing sngewsih. Dia kena ke por lengba kena ke YouTube channel hangno fidon POE nang ne bang ya duai na menta ke jong pi te pila ban syang pila ban ya duai lang ha kena ke por ngin duai na menta jong pi ki kong ki ba sngeu si na menta ulok jong pi ngin kersyan ni pi de ke jing duai ki jing ki ba pi mat pi kendu bat pi sngeu si nga ong ye pi gawai ublay sya ye pi pin sngewsih. Ngin kersyani pi ga jingduwai ru kumju kini ki kong. Ki ba sngewsih na menta ki khun. Kim kok ngu ye pi. Kim sngap e ka jingkeren jong pi. Kim patiau kim suit nyau. Pi kum ka kremi pi yam. Pi yam pi sngewsih. Gawai nga ong ye pi ken mau. Kini ki sngi ki bangi em. Ki sngi ki long ki ba ngim day ban telot aka jingduwai. Bat ngim day ban mantai aka jingduwai. Ngi day ban klain aka jingduwai. Ban yalek persyak. Ye kini ke jingbut tap jang unu soitan. Ngin duai mentajung pi ki kong. Ki babun ki pa phone nga. Ki pa duai bagi kwa ban yok kun. Kim yok kun ublay uslam ban jubab ye pi sngewsih. Dengan ong ye pi wat sngewsih. Wat kuslai. Une ublay uperkat na mentajung pi. Utip ye pi. De ngim day ban kuslai. Ken mau ki kong ki long kemi. U jisu u kangingi ke ban sngewsih u kangingi ban kuslai. Ki jing sngewsih ki jing kuslai kim ju wan na ublay. Ki wan na usem jaga jingdom. Wat pediang ye kine. Ong ublay lada pidon i jing berat hao. Lada kiaga jingkit jong pi berat hao. IT hao ublay. Pentip show ublay ke jingdon kam jong pi. But hao pipan ke jing rap na ublay. Da ke jingduwai ba pipan. Wat artatien. Ngaj ublay pitip nem. Ngaj ba ublay uday unong ya rap ya ka jing jong pi. Uday unong ya rap ya ka jing jong a. Naba ngatip. Naba pitip. Klem ublay. Pimla ban le ay ru em. Kene kalong ke ba shisha. Kene kalong ke ba dai. Dengan kersyani pi. Haga jingduwai. Haga ne ke por bamenta. Hang nong no fidon. POE kene ke YouTube channel. POE kene ke video. Pila ban syang. Pila ban ye shimbanta haga jingduwai haga ni kapor bamenta tongan duai menta jumpi try jisu belai jonga ngawan syame ngadame ke sela kejat ke bakhoi ke bakantang ke jong me ablai try jisu pediang kan rat be yang ngilong kumne ke bangilong ke bangi i ablai me yo i ko try kini ki kong ke bamat ke jing sngewsih namanta ulok jongke me yo i ke jing ke baki kenduk Kabangi i abtroy mayo i ablay. Kata ka jingale ka jing jongke. Kopa be jonga. Tole isnailam yaki kopa. Pa omen semakot jame. Ban bu ka jing tingan. Ban beg ablay ko try ka jing yaday shilok shikurim jongke. Ban yaday ko try jisube. Ken ya syam ablay kopa. Kata ka jing ko try jisube. Kenang ban ya ko try jisublay jonga. Isnailam kini ki kong ablay kini ki long kemi kopa. Ki ba sngewsih na menta ki khon ko pa. Ki khon ki bam ko go. Kim snap kim syak skor syu ablay ki ko try.
try Jesus may ka jing pang ka man sem kini kilong kami. May ablay ki yam ki sngewsih ablay. Ka blay ya rap ya ki ko try. Bakin omlong kilong kami ki bat thaj bat ki bat tulot aka Jingduwai. Men sem bakoy. Pendap iki deka bor ka jome. Pendap iki ablay kan rohat Jesus be. Deka jing penslah ka jome. Kin long ki ba klain ka Jingduwai ko try Jesus be. Duai mentah ablay kini ki kong. Ki ba truang bat ki ba sliang ban yok ki kun gen te kun cenrang na me ko try Jesus. Ablay nga duai ko pa. May ika jing truang jongki. May ika jing sliang jongki. Ya rap iki ablay. Isnai ki kan rohat be. Bakin yok pediang. Bakin yok diang. Kita ki jing ai bab hatam na me ko blay jonga. Oh Jesus isnai la me ki ko pa be. Sngau sun ai jong ne ko por ke bakin ta. Nga IT hame ablay ngi bukti hame ko try. Nga duai nga pa na me kini baro. Kerteng mau Jesus hala kertaru de. Amen. Amen. Ngay nyela duai. Nyela pan na oblay. The what artatin. Daga pingay. Pikerman. Utran jubab ipi. Unyarap ipi. Ublen kerkue ngi menamenta ke boram jengo. Amen.